khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Tang bad ki ku i ka dang ka man. Te ka sur jingrwai nga pynsawa ryngkat ka jingïeit kaba nyngkong. Nga kynmaw ki por ba mynshuwa ban kynnoh ïa ki namla. Tang ha ki jingphohsniew ha nga phi wan paw ïa ki por ba la leit phi pynkynmaw. Wat phin tip shuh, wat la sngewthuh phin ïohi ba ïeit nga don hajan jong phi. Hapdeng ka jingduh jingkyrmen namar ba la shah tuh ïa u battery uba ka jingpynkhlaiñ bor ïa ka speaker haba ki rwai, mynta ka sngi ki lai ngut ki bym ïohi ki khmat ki la dap da ka jingkmen namar ki la ïoh pynban da u battery uba thymmai ïa kaba la wan ai sngewbha da u Bah P T Sawkmie, u MLA barim ka Mawlai constituency, kaba u la wan ai mynta ka sngi katba ki dang ïarwai ha Khyndailad, Shillong. Kine ki lai ngut ki nongrwai ki bym ïohi ki khmat ki dei kiba bang bha u ryndang, ki dei kiba ju ïeng ha Khyndailad man ka sngi ban rwai ban pynsngewtynnat ïa ki nongjngohkai pyrthei haba ki ïaid lynti, ki kynthup ïa u Bah Donbok Star Nongrum, Bah Nihi Lamare bad Kong Banbina Khymdeit. Ha ka 23 tarik mynta u bnai haba ki dang buh ïa u battery bad ka borti buh pisa ha khmat ka khyrdop ban rung sha Muda ban leit bam ja ha ka por 4 baje janmiet. Hynrei ynda ki la wan phai ki lap ba ki la shah tuh. Hynrei mynta ka sngi u Bah P T Sawkmie u la wan hi sha Khyndailad ban ai jingïarap ïa kine da ka pisa khnang ba kin lah ban rwai bha da ka jingdon u battery lada dei ha Khyndailad ne sha jaka ba shah khot sngewbha. Kumjuh ruh kine ki lai ngut ki la rwai ha khmat u Bah P T Sawkmie ban rwai da ka jingrwai u Bah R Baroh Pde, Bam Kwai ha Dwar U Blei. Na ka liang jong nga bad na ka liang Bah Donbok, bad ka Kong Banbina, bad i Bah Nihi, Bah Nihi. Ki don kine ki samla jong ngi lai ngut ba don lang ne ka jaka Police Bazar. Kine ki samla hi na ka liang jong ki ka long ba kham mynshuwa ngi la kynduh teng mo. Ngi kynduh teng hi tu. Mawlai, Mawlai Mawroh. Mawlai Mawroh. Ina jingshisha lang dei mo tu? Oh, ina jingshisha lang. Ha? Ina jingshisha lang dei. To ka khublei kyrpang mo mynta ka long ba na ka liang jong nga kynduh ba kine ki samla jong ngi. Te kine ki samla jong ngi ba ngi skhem ngi la i kumba ki long mynta hi na liang jong ki. Ngi skhem ka long ba kim lah ïa kaba na ka liang jong ki ka long ban ïohi ka long ïa ki khmat ka jong ki. Hynrei ba na ka liang ka jong ki ka long ba ki trei shitom ïa ka ban pyndonkam la ka jong ka sap ba U Blei u la ai. Ka sap ba U Blei u la ai ïa ki na ka daw ka long ba ban long ki nongrwai ba jong ki nongtem. Te nga sngewbha ai khublei kyrpang na ka liang jong kine ki samla lai ngut kiba don kane ka mynsiem ka long wat na ka liang jong ki, ki don jingeh ha ka liang jong ka jingbym ïohi, lane ki bym ïohi. Na ka liang jong ki ka long ïa ha ka jaka ban tuh. Na ka liang jong ki ka long ba ki trei shitom ïa ka ban rwai hangne, ïa ka ban rwai hangne. Ka mut na ka liang jong ki tourist, na ka liang paidbah ki don jingsngew. Kim ïohi ïa ka dur khmat, ïa ka dur khmat jong ki, kaei kaba jia, kaei kaba long, kim ïohi. Kane ka jingjia kaba la jia ha kane, ha ka Sipalei. Ha ka Sipalei hangne, hangne Police Bazar. Te na ka liang jong i, na ka liang Bah Donbok, kumto nga la i ka long ba ka la mih ha social media lyngba jong channel jong Nongsaiñ Hima. La saphriang khubor ka long ba ki briew ki la tuh ïa u battery mo. Briew mo, briew ki la tuh ïa, briew ki, ki briew ki la tuh ïa battery bad ïa ka borti. Te ka mut ha kata ka jaka ka mut kaba ma ki ki trei shitom ka sngi, la don kiba rah ïa ka borti bad kumjuh ïa u battery. Te haba nga la sngap ha ka jingkren na ka liang Bah Donbok, te na ka liang jong nga ka long nga la don bha ka jingsngew haduh katta katta. Sngewsynei. Sngewsynei ka long ba wat na pynleh wat kine ki samla jong ngi ki long kumne mynta, long mynta. Kim i shuh, kim i shuh ka khmat jong ki, hynrei don ki briew kiba la duh ïa ka khlem, kiba la duh ïa ka jingsngew ka jing tip briew tip Blei. Na ka liang jong ki ka long ki la tuh ïa u battery jong ki. Te ka long ha ka jingsngew na ka liang jong nga. Marmar Rosi nga la phone ka long la ïakren ïa ba section. Ong nga kwah ïa number jong Bah Donbok. Te nga la phone ïa i Bah Donbok, nga la ïoh number. Te shu jia ryngkat ba ha kine ki sngi ka long ka don shabar, ngim ïoh ban wan. Te mynta ka sngi la wan ne ka ha kane ka por mynta. Na ka liang ka jong nga ka long ïa ka ban ïakynduh ban pat bad ki. Kine ki briew nga ïa skhem na ka liang ka jong ngi. Imlang sahlang ka jong ngi donkam ban shitom ïa ki sngew kum kine ki briew. Kine ngi donkam ïa ka jingïarap. Na ka liang ka sorkar donkam jingïarap. Na ka liang ka jong ngi kiba long teng ki nongmihkhmat ngi donkam ban ïarap ïa kine. Namar kine ki briew ngi lah ban ong kiba donkam ïa ka jingïarap jong imlang sahlang hi baroh kawei. Te ka la jia naduh ka sngi Palei, baba. Naduh ka sngi Palei ka la jia. Mynta ria sngi Ba Ar. Ïa pdeng jong kata ka long kaei kaei kaba lah ban ong kaba sngewsih. Ym don ba phone ïa ki. Mynta ka la jia naduh ka sngi Palei haduh mynta ym don ba phone. Ym don ba nym ban wan shakhmat ban tyrwa ïa ka jingïarap. Te na ka liang ka jong nga hi ka long ba nga ong haba katto sngi ka long, haba katto sngi ba nga la kren ka long ïa Bah Donbok. Nga sngewkmen ka long ban Donbok haba nga kren. Nga sngewthuh na ka liang Bah Donbok ka long i don na ka jingsngewsih kaba khraw. Don na ka jingsngewsih kaba khraw mo. Don ka jingsngewsih. Jingthrang ba siem. Ba ka jingdom ruh ka jingkupor. Kaba na ka liang jong i hadien ba la duh ka don ka jingsngew mo. Don ka jing, namar hapdeng ka jingjynjar, hapdeng ka jingshitom, hapdeng ka jingeh, hapdeng ka jingkhuslai, na pdeng na ka liang Bah Donbok la pyrkhat. Mynta ka kam ba jam jong ngi, ka kam jong ngi la kut. Namar balei, namar ngi lei ba ngim ïoh pisa ban thied biang battery. Te nga lah ban ong ha kane ka por mynta ka long na ka liang Bah Donbok, ha ka team jong ngi. Ha ka por kaba ki jynjar, ha ka por ba nang sngewsih, bad ha ka por ba ki duh jingkmen. Te ha kata ka por ba nang leng ki ïoh phone ba ki sngewkmen mo. Nang nang. Nai. Mo. Te na ka liang jong ki ka long kano ki sngewkmen ka long ba ha ka por ka jingjynjar ne shitom. Ïoh ka phone ba ki sngewkmen ka lah ban ong ki sngewthuh na ka liang jong long teng mihkhmat. Te ka bynta jong nga hap don ka jingsngewlem. Te kiba duk kiba suk jynjar khamtam kine ki bym i khmat donkam ban ïarap ha kum kine. Te na kata ka daw na ka liang jong nga. Hadien ba la tip kane ka jingjia, na pdeng ka mynsiem jong nga, ka jingtiplem jong nga kam shah. I donkam hi ban leh ei na ka bynta jong kine. Te nga wan ne ka por, mynta ne ka por, mynta ban ïarap na jong ki. Ka kitbok kyrwiang, mo. Kitbok kyrwiang na jong ki ba kine ïa shakhmat. Na ka liang Bah Donbok, ka team bad kiwei ruh kiba na ka liang jong phi ka long phi ïa trei shitom kum kane ka kam. Ym ju dei ban lehraiñ. Ba wat ju lehraiñ. Lada phi tuh phi lehraiñ. Hynrei na ka liang jong phi ka long ba phi trei shitom phim dei ban lehraiñ. Ba balei kane ka shi bynta jong ka kam. Te Blei un ai na ka jong ka jong ka kam ka jam. Ba ïa nga na ka jong ïa phi na ka jong. Ba nga skhem ka bynta phi hap pyndonkam hok ïa kane ka sap ba Blei la ai. Te bad baroh hi namar ba nga skhem kaba ong mynne na ka liang kong mynne. Ong ju leh ba ruh na ka shaphang ba U Blei um ju ïehnoh. Te U Blei hi um ju ïehnoh ïa ki briew kiba phai kiba phai sha u. Mo, kumno na. U Blei um ju ïehnoh ïa ki briew phai sha u. Ka la don ka jingjia ba kum ka jingjia ka jong phi. To kan ba, don ba kan. Kaei phi sngew phi mynta ba wan ba phi ti sa kmie? Kan shu phi jinglong shuwa sa. Namar ha katu ka sngi hi te namar long ba ngim pyrkhat re namar ba man ka por ngi ju ïa buh tiat kumtu mo man ka por ha ki ha jan dukan. Te long ka dei ka jaka ba ngi ïa shu buh ïa te long ngam pyrkhat hi re ba kan ban jia kumtu mo ban jia uta u battery. Te ba ngi sa ngi dang leh bym jia. Te ngi dang leh bym jia te ynda ngi la wan hangtei pdeng ngi wad ka battery te ym don shuh. Te ym don shuh mynta te ngi pat la ïa kulmar hi namar ba ym don shuh te ma ngi la jia te ngi la ïa kulmar hi para ngi. Te ngi pat ka nang ngi sa ngi dang ong ba ïoh don ba buh rieh ne mano mano lehse ïoh don ba kwah ban lehkai mo. Te hynrei la ngi la pyrshang kylli na kito kiba ïa shong ko ba shong hangto hajan dukan ruh hynrei ki ong bym tip re bym i re. Ki ong kumta hi te. Te ngi leh no ba ngi la ngi kynmaw ba la jah mynta te la sngewsih hi. Te hadien nangtu pat te tang pat hi ngi wan biang hangne te ngi ïa biang hi ïa sdang biang kumba ngi ju ïa man ka por hi te. Sa don iwei pat de i ba dei shaphang Longmai ba wan shu wan ha ka sngi te ïong i ïong ba pia jap mynta te balei phim shu ïa phone pat ha ïa mo han Nongsan Hima mo ban ai khubor ïa khnang ban tip. Lada don mano mano ba ïoh long kin ïa kan kin tip mo ïa kata lehse ïa kin lah ban wan phai biang ruh. Tang sa ïa phone ïa i te ngi sa ïa ruh duwai ban wan. Te nangtu ngi sa ïathuh ïa i ba jah ka battery. Tang ta hi te i la i sa ïathuh. Ngi sa ai number i jong nga. Te ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa i Bah P T Sawkmie. Lyngba katu ka khubor ba i la ïohsngew, i la kloi ban wan ai ka jingïarap na ka bynta kaei kaei mo ba ka la jia kumta. Te namar ba lyngba kane ka jingïarap jong i ngi lah ban pynsngewbha ïa ki tourist kylleng kylleng, namar kiba bun ki tourist ki khot ki request jingrwai. Te ngi hap ban pynsngewbha ïa ki da kata ka. Te namar ha kine ki taïew pat ngim lah shuh ban focus bha namar ba wat lada ki request ïa ngi ka jingrwai ruh, dei na ka daw pat ka jingthut jong ka speaker ba khlem ïoh ban charge ïa te kynthut. Te mynta pat lyngba ka jingïarap jong i la ïoh ban focus bha ban pynleit jingmut bad ba ngi la ïoh ban pynsngewbha ruh ïa ki nongleit nongwan bad ki tourist ruh kumjuh kiba donkam bha ïa ngi. Wat la sep ïohi ba ïeit nga don hajan jong phi. Ne wan sha nga, pyrthei khlem ma phi long ba suda. Shaei ba phi don, tang bad phi ko ba ïeit, ka dem ka man, ka dem ka man. Khublei shibun. Khublei shibun. Khublei shibun.